megalayapost.news. Pan paikmat ke pang syak samlagan thai bat kilong kimi ki bom don kam don jam hukum kini ke partai kerdu jam KLS imli production harkat ke jing lang bat kanang ki usaprang MPCS menta ke sungi ke pendong dak program ajing kai ki samlagan thai bat kilong kimi ki badai sapang ke kam thanjan bat hir ksai ke bandong kum ke jing plila plilenti hagaliang kayo jam ya kini ke program ajing kai la pelong kuinai nong ladeu ha kebalawan bansi mentalang dak distrik handlum officer Kariboy district ke kong deni tariang rengkat ke jing don lang uba lansis imli kum producer KLS imli production ke kong ar karmo plang na kenang kiu saprang MPCS lembat ki samlagan thai bat kilong kmi na ke ke snong kum balapan pau uba lansis imli la ong ba ke jing temu geni ke program kalong ru ban penslur ki samlagan thai bat kilong kmi ki badai na ki snong kapsor ha ka suruk ba national highway pagide ban mi sekman ha ka kam thanjan bat hir ksai amar kum ba kalong boros kata kita kilong kmi ki ba im ha ke jaj kam ki datang na kisnong nong kendong ke distrik ula ong ru kani ka kam ka deru ka we na jaj kam ka ba ajing matoy na ka banta ki samla bat kilong kmi khamtam ha ka kam thanjan bat hir ksai kum ka janjern dia ka bala bananam ha ka perthai ha ka bala dangila shisha ban penjanai ka nong jing matoy ki samla ni kilong kmi ki ba om don kam om don jam ba ajing kran ru ha ka ne ka sngi de ka kong deni tariang kum ka distrik hanlum officer Kariboy district ka bala penslur ki samla bat kilong kmi ban mi sakmat ha ka ne ka kam thanjan ni ka kam thir ksai bala da ki la shisha ban ne janai ka long shisha ka jing matoy ha ka liang kayo kam kayo jam Yang senang kerja terkoi, bobon kilong yang, bobon busam kentang di kelas melali betang. Kalau pas di IMA felak kalau kita kerjam untuk kekam genjar menjawab. Yang senang kerja terkoi nampak jungkir begini aja. Hari ni kalan, makanya kalan kamkut tang kebathan rendia, kamkut tang kebathan dara, kamkut tang kebathan muklah. Jadi sih ngilap pun kelai kis apa dah, sejen thong ru, yang sonrak ki. Ngilap pun ni sejen thong lomba gini jing than jing ni. Maka percaya mentah kau makalong hi, ketika percaya ke bah kamtam gi ri bersabar, ki kami be ki buat ki ong ki organik mah, ki kuat ki kesai bumdei su belong ki chemical, ki kuat ki jan bumdei su ki chemical, bumdon su ding kle ki dawai, kini ki kampuat ki kami be kini ki jan belong organik. Nga lasla mi nga kuat mo tong ngamla beli meroi beli ke jing yo jonga ke jing kuat jonga kalong ba kilong kemi jongi hakini kidong ki than jongi kamtam kini ki highway mo kim ngempat ji ba ndon kini ki banta ban simi kini ki banta ban thanjan namal ba ki ba thanjan hi kidon be sekwi pat area ba kamjangai na ki national highway so ba kisnong berha kam paji na ka surok ba mo andoi ki ba ki ba ni ba ting hakani ka percaya ba kudu kam kudu jam mo ibun kilong kemi ki samla kala prep school ki om ki od bam dan kam dan jam ki banga ngai kalong ba kani ka di kawe kalan ban tolong ki bakila ban yang la ki chong ki kejat bakila ban seng ki kam ki jam ki chong ki te ban tolong ki di ka kumdo ban tolong ki kata kam nilai song ba di kong bindas mai lai mesin nga bai la ong nga ba baba ya besakman gindon lang bati gin pelong kini ki area jong kini ki snong padan majan ba kini ki snong jongi gin pelong daga training baki badan jeng temu badan jeng mot ki bakwa ban yang hala ki jong ki kejat ki kin suan ha ka training ki jongi nang ba kinang kumdo ban thanjan ban tilksai la ne bande kini ki kam ke waide ba ka kam thanjan tina ha bede ba kata te madam ngisa kwa sifi ba kin poi kan ka sniba ba kin batailam ru ki egi jing mentai kamtam ki ni ki talak jungi ki ba kin siang ba nale jungi ginang long ba 0% ni pate bi ma te ni kwa madam na reju ki ba kin batailam pensailam ki jing mentai ba ki kam ba kumnu ngila ban em la ni ban le habede ba ka kam thanjan ngadap daga jingtuman ka bakraw ban yo asngo ba kandan ka training hani hakuinai namar ba kumba ang iba bas ini yang ba njudan ndan long thanjan nan takara ngi yimju tapi kini ki highway kumba pi ang pi kini ki zaka ki kuinai kat ki bangi ya dan ti na ga sa su shlong na tradition ko ti
ngim jutep nama bala dengi kuat mani wat kino than jang jungi ngap ya rung sapo ngap ya rung be sapo ada kan long bet na marnga sate sakma sa ka le hapa ling blok na ta den nang ni ko sning pede ki don sakite ki mahoti lang tu ter sate na mahoti ter sate sakman ki don ki long than jang jungi bat phinam la ban mo dol ba ki penmi ya ki jan ki ba itana bahabat ki ba koridor bah kibangi baru ngem realize ngem poiken mau ti bagi ki jan ki ba koridor petum kini kilong ki bayat yo bah haka yo amta haka ni ka yo jongi lese haka ri ga jongi le shikini ki thang ki jongi le kiri ki baram ngem la ban afford ki nama kini kiri ki jan rindia tie ki ba mi no tu khnyang rindia nga thai phiet tip am tu khnyang rindia kini na kitu na sok khanyang jong to te kideru uniuk side dia ude natural ude ba la ai krapang ble hi de jing thau jong ble be mi lo tau jing thau jong ble mo te kide ki natural fiber kimde kum kitu ki bang ya phong pite kini ki bang ya phong mangi menta kide ki synthetic kiri ba sushna ubrio nde bangi yo na kamarian ni kiksai la sing yemet tep akan ka pot andre kini kiksai ne ki bangi phom kimde baro khai kimde ka jo kitu ki bangi phom ni kini ki jan ka sha ba phom pi ki jan sam ki bangi phom na da de ki jan ki ba itana ki bangi phom ha ka mat ka jongi kimde ki balong natural kimde ki ba yo na kamarian mo andre uksai den dia uksai kan phat utu ke cotton ki ong cotton mo uksai kan phat uturu de natural de no jingthong uni pe de uni na usuk ki ong khnyang rendia da ka english ki ong silk te de natural fiber de natural bami na kamariang hi ki bami na kamariang mo ki de uksai rendia uksai rusam uksai tu bangi se thong ki na rajuni gitu but muka untuk sai muka li baram ha do kata ban do kunju ni dan sai tasar ta tengim da longkaman hang ni hari khasi jungi andre bolongkaman ni dan haka farm khyang jungi ha po charlau satum dan mulberry silk utu ba she riam dhara ninda dan kijinga tho ala ni ngi thong gitu dhara dei gitu kidei na uta sai ure keteng mulberry silk dia udah kusai rusam, ban udah kusai muka mo ki ang si am tu muka itu barem tam. Dia nama kita kadang ang ipi kene ka industry kene ka lokam thanjan jungi thanjan ka ketila jang ngisngo kabun kam bahati kabun kam ngihap antre shitam ngihap antre minat bangen nama bele kam dei ka ba pilai I ngatrai apor ba phi hapor bikong benda sai hikai phi ban wang yo te uksai na thai ka shem jing e handai ka por ka shem nang ta dang ha ban trestam ha ban yo wi we pi we ha ban tamrung ha po kisnat ngisngo ko makasitam re ka jing man to jong ka bun ha ka ni ka prthai ka ba menta balai ngai thu e phi phang ki kita ki sa ki ba yo an ka mariang na mar ha ka prthai ka ba menta ki brio ke mya be shu ya kini ki sai kini ki bangi phang mangi kini ki synthetic ki ba usna ubriu pite ki plastic nang ta dia utan ksa tingi phang ha ka jan te ka chapoi ka por ba ha ka ni ka jingkala jong ka mariang ka ba ka sngi ka shit hadu wo ka nang shit ka nang mi ki sngi ki snem na thai pias mo thu lo de ka ta ka ni ka climatic change ka ba ki ang ka lakta lo yangi ba akan dan ka por ka banginam la asban phang kini ki jan megalayapost.news